Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Kaseng Hill State People's Democratic Party, haka katsan terik mentau benai no pra arjar kat pra. Kala rakhe yu mau mer basan pau, haka jinga nanti jungka, da kebakan mau buram ru, ya ke jing em jong ba hopping stone ning do, ubalong urishat baskam jong ni kaseng san pertai, kebala rem tam haka jela. Kabala no senyang sikat dai ban penyo ialah kejong kejela bapura da kejing penyaklat na kejela asam. Kejing rakhe ye kini kelingkuk senam ke basan pau jong ke HSPDP kala long ru kejing penkop buram ya ki volunteer jong ke direct action hapo kejing lam jong ba hopping stone ling do kum chief organizer ki balsha sitom bat sha ru ha along bandawa nak sarkar India ban ano da kejela bapura ya ke Meghalaya ban sensar hi dalade yalade. Ulam pang ke ying dorbar thawan kejela Dr. Don Kupar Roy, ulalong kongsan hakani kesngi. Ubala plepat ba, yau mat sakan mau jong ba hopping stone ling do, ubalong unong sandor ya keseng HSPDP. Hakabala sakilang ru, da unong ai boy barang ba jong kani kesorkar Meghalaya Democratic Alliance, Dr. Didi Lapang, bat kiwe de ki MLA bat MDC jong keseng HSPDP. Kumjo ki pait ba nong kersan jong kani keseng. Nakaliang Dr. Didi Lapang hakani kesngi, ula plepat ba ya ketop sakan mau ni ke souvenir jong kani kejerakhe hakabala tho ya ke history jong ke sang HSPDP nadu bala sang ya ka tat hadu kini kisngi habang latip pangahap ban keren hakan kesngi kala pen perkhat yang ladai mai dang don lang bat ngi hakum kani kesngi trai ki ki kentien ke ba in pasyat lani ba in ai lang hapedeng jongi hakan kesngi kala pen perkhat shisha yang rekawe ke pen ken mau yang kalong ba imai hoping lada day tang uway ubriyo ni ihap ban keren ya shispa angut upat ba deki babun ki pat ba ya kani kawai ka jing shisha imju klet ban pen kan mau bat imju manthaj ban keren ya kani ka jing shisha ya ki nongrim baka party ka yeng kumbang ngingitip baka party hi ka party HSPDP san posnem kala yeng bakan yo ban yada ya ka hok long try jongi bangin yo ban penne e kiriti ke dustur bat kadang yayeng halor kita ki nongrim san posnem ka party kala yaj ka jingyat lenti ka bajrong kalhap ban kiw ki thep kalhap ban hiar ye ki then kam shim dei ka lenti ka besuk nga sngo yela di banga dei ka ba donbok banga yo ban shong ban sa lang ha ka ju ka yeng ki bai ma e hoping stone i shong isa ha ka te ka kamro pedeng ha yeng jungi na ka por sha ka por nga ju yo sngo ya ka jingya tai ka jingya kren ka jingya ksaj ya ka jingling a but teng ki jingjob rung yo baka party kalaya kenduk na kapor kadon kapor ba let's say kanum lelei la dang keren hang ni kadon kapor ka bai mai la syai marwe ka kalay job stang armud henry ka kapor kala don kitu ki jingja ki bangam kwa bangen ya ken tho ban ong henry la sa stang marwe para kum ta kapor nga yu i shisha ya ka jing sngo diaw ba ka jing sngo si ka jong i henry pitep ne man ki bawan ki juan ban ong ye i mai pila temen shongno mai pila trot pila kenno labiang katu repitip ijupet ya kita ki baong kumta iju ong ai ko to ka ketiga jong phi badi khuble I kem traj ki priu ki shrir mo bi kem klan di mai yong dang klan manga ong te kata ka jubab ka biju ai bain ai men sim ya ki bawan hang te haying jungi ban ong ba mai labiang katu shongno ba katai ka men sim ka jong inga de yu I shishai ka jing len la di ka jong mai na benta jong ka ni ka party mga sngo ba kuma ka ni ka sngi ladai mai idang don in ai ya ka jing khublei ka ba kerpang ya ki nong kershan jong ka party khamtam na West Khasi Hills hoi imai imjudon ka jing sngo pher jaj benriu I shimbe bangi de ka wei ka jaj benriu khasi penar ni de ka wei ka jaj benriu ki khun jong ka briu nyau trap henrei nginum la ban len ru baki nong kershan nang the na West Khasi Hills but khamtam na nong stoin nga ko ban ai ya ka jing khublei ka ba kerpang ya ki nong kershan barat ba jong ka nong stoin constituency ki bala kershan ba ka party kan la ban yeng menta san posnem kajing kublei ka bakerpang kale chapi pangaso bangi di ban ai kajing thapti ka bajam na benta jong phi baro nang thina nong stoin constituency but na West Khasi Hills hi baro ko we ya kajing yai sha ka jong phi hapdeng jong kajing ya kendu kajing tenjo jong ka party bat hakum kani kaski ngasngo banga de ban ai khublei kerpang na kebenta kini ki volunteers nong hele Hill State ki bla penyo yang i kan kejela kalong ka ek basngo si bakani ka long dit kani ka pateng ka bamenta bun ngimtip
ya ka jing sya shitom ka jong pi pila sya shitom ngala puli ka tu ka history ka tu ka personal diary ka ba imait ibu ngapuli ki tu ki jing tho bat ngayo shi shaban puli ki e ke ba pi pila hab ban sya shitom pila sya bom pila sya tiet pila hab ban chong ban sya set along ru na ka benta ban penyo e ka na ka jela re bu sosi ha ka ni ka pateng ka ban tangi so bangi shyo e ya ka ni ka jela ngimtip hadu katno pila hab ban len la di na ka benta bangin suk mangi kani ka pateng bantang aso bang adi ban au khublei shibon ya phi ki volunteers ki bla penyo ya kani ka jela ka bupura hoat ke HSPDP ko mangitip kami namar ba hakata ka por bagi persya bakin pedang kata ka sob state khnang bangin yo ita ka jela ka bupura Henry parari nginum la banlen bahaduk menta sau pun rius nam ngilayo e ka jela Henry ka bombit bombyang sudah badai halor kita ki nongrim haus nam khandai punyo bai mait ringkat baki riurang ba jong ka parti ka to ko por baki HSPDP kala shim ya ka rai rang ba banginum pat hun ngidon kam bandawa ya la ka jong ka jela sahisin ka kasi jantia state hapo ka article 371 ban ngi ka parti ngim dei bangin shushong klikti bangin kubum ya la ka jong ka shintur kini ginong yalam ki bambenta wala ki nong yalam ki bahaswa ki la letno nginum dei ban sngo ban ting ngi dei ban dang yai dawa ya kani ka baka parti kala bu kum ka mat ka bakong san uput usam ru ka dei ka wei na ki issue ki wei na ki benta ke bai mai im juman thaj ban kren ngathrai ima didi lapang bla judan lang ban mait apo assembly na kapor sa kapor ila juyo sngo ba i jukren shikren ya kani hadu ba teng teng ngajuyo sngo nagi parlok nang thokot khubor ki ong dala kren ba huping la thaj namar ukren ya kaju henry ngiru ngangets kem ba ka party nginum man thaj ban kren ni ki issue but phi ki nong kershan ru ngin let na kawai ka election sa kawai ka election kanum dei tang bangin chu job bangin yo majority bangin yo ban thau sarkar em henry iwei ngidi ban sngo thu shwa yakini ki nongrim baka party kayeng ondang ila sngo thu shai kadar ngin la ban pen sngo thu lem yakiwe baki wei ru kin yo ban ai barok kawai kari khasi jantia kan ai ka jingkershan ka bapura ya ka party HSPDP namar ka party HSPDP kampat ju shet kelai ka jaj ban riu tang shi sin ru ban nadu bala seng ya ka hadu menta balai kadang la ban yeng san post nem namar ka yeng halor ki nongrim ki wei tikilayai kelarong na ka por re ka party kadang yeng sa hadu menta san post nem banget scam lada ki nong yalam jaka party HSPDP ban mapi ki nong kershan ki bait pindang yai kershan mengindang don ni kata ka jingmut bangin yeng scam halaki jong ki nong rim ki bashisha ngindang yo ban celebrate om tang nyo po san stem sa ya ka ngindang yo ban celebrate ru ya ka she's past nem sa ars pas nem baru blai try kenrat un kerku yang inang te na jrong ikinong yalam ba depi kinong kershan ru ladang yeng shisha kita kinong rim ki bahok ba shisha habang alayo ban puli ya ka diary ka jong mait ka wei ka jing tho ka ba itho man ki diary ka dei le hok bat yai ne pat kata kari ka moto ka jong i ka principles ka jong i ngets kem mangi ibai rungin penrung haladi ya kata bangin la ban le hok bat bangin yai ne haino ino ikam ibarit ibangi ngidan haila ijong ijeli kini ki nong yalam ki pementa ngesngau komen babun sin habaka party HSPDP bunsin ka syaben ikumba kan jano kan rings kan yap style no kan jano andre hakum kita ki por na ka por kidang yaimi kinong yalam baka ni ka por nga so komen baka ni ka jingdap san post nem ngiyo e kinong yalam kum jongi ba samlin ba kepi pang nyang klam da jer kerteng kini kinong yalam nga ai men siem yaki bangiru ngin yai bat yakini ki jinghikai ki baki ki long shwa jongi kilahikai kila set da ki example yangi da ki nuksa bangin persyang ban perthuk but bangin yai ban but ya kalenti ke baki kilayalam kaingan kren hapadeng jong phi shisha ngam ngasung adang dei tang ka khna renga don tang ka ni ka wei ban ong PUE ka ni ka lama ka baki long ki nong seng jong ka party HSPDP kila debu da ka jingmut hoi menta tingi bu do using henry using udai tang usimbal yale election kumbai mana shkmat le yathu ba official logo jong ka party hu de ukling ba santali ki klur badan da ka jingmut habai mait ijuya tu khana na ka posh ka por nga juya sngo yong ba utay upukni lani utay ukling lani uta ulisngi ujulai ban so shatai shadrong ban penthamai lagi jong ki snare badu ke samla biang manget ka jingdap san post them ka party kamshim la temen nikla ke samla biang kin mi biang kin nong yalam ki baslur ki bakloi ban len ladi na kumta ka riba ka jai ban riu ba ka party HSPDP sashi sen kan
syakri biang ya keri bagajai benriu bagi kata katong ke bangibu bangin yo ya kasih jantia state ngin da trei shitom bangin nang yai perta bada ke jing kersan berat ba jong pi kinong kersan jong ke parti ya ke ni ke jing anglut ke ba umai hoping stone ling do anglut ngit scam ka we ke sngi ngin sala ban yo ya kata te tang na kini ki kentin ngai kuble yo pi iwei pe iwei nginum no mensim ke don ke jing ong ba quantity does not matter. What really matters is quality. Ngidon kam shishay quality leaders. Baro mapi kinong kershan ro pidei kinong yalam hala ijong ijeli berit. Ngimdon kam bandepet kita kinong yalam ki basyak mat nrai baro ngidei kinong yalam hapok ke parti HSPDP ke parti HSPDP ke dei na benta uduk usuk na benta urang li ujuki kala yeng na benta kitu ki bom dan sur kita ki border area kala yeng na benta kita ki ba syale ben baro keleng kasih jantia baro nangingi de kinong yalam halagi jong jeli namar kata ngila khi samla biang sesisin nginom shepting ladangi duna makananga ngets kem hagani ka 8000 kha khandai bangi election ka jaj ben riu khasi penar kan phai khmat chakani ka parti hak bangi la syakri mentala sanposnem klem da shet kelawat tang shisien te tang da kita ki kentin kublai shibun ublai en kurku ya pi iwei pe iwei yangin pertajam bat nga laisin Imslam HSPDP kenang banang ningin kerhu kum using hala ka jong keri Imslam HSPDP laisin laiwat housing Imslam HSPDP Imslam rikasi ublai en kurku ya pi kublai shibun ngapen pau ke sukwen ke bakrawe kum unong yalam ubedang yalam ya ketim ke bedang sau pesan senem sau pesan benai henrayo bani Hashem ya ke golden jubilee ban perkhat yang san pu senem bangadang rit aku tu ke por badang kha ka penlong yang ya ki MLA ya ki MDC ya ki CC member bangim yu ya ke menur henrai ki ong yingi ba ngin pen pau khat jong phi ya ke nyel enti jong ka san pu lik senem teng ai ngu sai ublai bangila ban le kumni kum ngilong ka de ki yalam ka jong u ngapen pau ki sungu ka pakerpang ya baro kinukit kam yung ka parti ning kong ya ka golden jubilee celebration committee haki committee pa fair ka raise fundraising committee souvenir committee bat kumta ter bat ngila tresh tom yegani haka por ka belengkot te kublai shibo na namla banjer ka teng iwei pi iwei ki dekhot jong ki committee pa fair ngala ban ong kumta te hagani ka por ngidon kinong kit kam Shadu ki district, shadu ki area unit ki paper pilewat ilawan lang hang ni. Henry nginom la artat ban nginom ban kelet dale leiru ban menta ka singi ka bangisa. Penlong yani ka golden jubilee ka long ba. Nginom kelet ya ka mati jong kilong shwa na mardon ka jingong jong sosam kolong. Ka jai ben riu klem ka mati ulong shwa kalong kum kaling klem boita. Tena kata kadau kum ka parti ngis ngobrom yakin nongelam jong ka parti bar haga barakhe yakni ka jubilee nadon khandiat banong kum ni hapreng ke jinglong khun swet ke jongi idon tang khandiat ki MLA arngot ber MC saungot kesan posnem mangi ngin pani ya ka partai ngilarit ben sim lepa henre ngila kut jingmut tang hapok ka sau pasan banai ke si mo ong ya lada sanpos nem maki kilialam maki yangi imi shibun ke MLA MDC bat kinong yalam ngiru sau benai hinten khe ya kan ka golden jubilee bat ngan sngow dei ban ong hang ne ya ki pai ba bi ki junga ki nong krishan ke bi ba ka jingdon jong ima samlin MLA MDC bat minister bat ka jinglong dynamic ki jong Ibarini gru halaka jing kenjai ong ini le kumno. Barini gong ya seprang. Kikni arngot jongi hapo parti gede maki bat ngilayo ban pli ka office men hagane office building ka parti hangthi haga boys road laim kra road ka branang thi jan polo ka baga government ka ayangi ngila tay ka building ngila inaugurate ya ka hatu ka singi badang tay don shibon gi don kam jong ka parti mentaban penlut ban pensep tengah kerpat yang i baro bangin agi sapti ke baju regini ki arngut ki MLA bat ki sangut ki MDC ru iba LG nong si iba man study bat iba samlin biang hang taru MDC
gila long ke ketika mon kadiang ban penlong ya kena golden jubilee rengkat bat katu ke dengut ki XMLA XM singam la banjar teng tong agi thap tin lem maki ngila du mensim ban penlong ke san posnam kublai shibon ba samlen bari barenek bat ki MDC be ki jongi bat dai leng ba jong ki ngila la ban pli ke office sari kindap san po li ki snem jong ka party bat dai leng ba jong ki ke bangi yo ban bu ya kini ki maumot ki maunam ba dereng ba ka jing tre lang jong iru mo ka teamwork ko mongi ba samlin men ne bar ngila bu ya kar kom perkhat jong ka HSPB man ta kalong kam somnut one man army le tang wei unong yalam rei ngin ya chaprang da ka spirit of yong team working da ka teamwork ngin ya chaprang man yalam ya ka party kuma ima e hoping ju ong yangi shano ba phidon hangno ba phidon wat klet iginong rim jong ka party ya kumbala mai phang ngan pule lengkot kenang banom ya thai ba ke ei ga bangi kum ka party ngi yang hadu umta kasi ngi don ban ong kum ni Asia SPP na 12 seng khat khandai span ru pra hadu menta kasi ngi yang scam bat yaines scam maginong rim matrekam jong ka party kum ni ka party ga yang scam halor ka hok ka jing bisar hok ka jing light lui ka jing roi ki rilum trairi hakiliang baro kabar kayeng bantai ya ke jala hak roi ka par hak jingman toi ki pajba ban penyo ya baro ki hok kumbal kular da kariti sensar jung kari India ka party ka ngek bersania hak kariti sensar kari India kat kum ka ain ka jing lai lui ka imlang salang ka jing mane blai ba lai lui ka sensar pajba bat scam ya ka bor sensar ba lai lui ka jinge teli ki jolong ka wei siban ha kari India bat ngidon ki jing thmu ki aims and objective jong ka party ki banadu ka por ma e hadu manta ka bangim patla ban achieve le ne bat lani ban fulfill ka wei ka long ka ne ban dawa bat ban yele ru dese ban long sa ka wei pat ka second movement mo no hill state no rest le se en rei imai joping ila yu ilapa bat ka party kalong ban penyo pat sagaway ka movement kalong ka jela ka bangin ong ka khasi jantia state kat kum ka article lies pa ni phway jong ka riti sinchar jong ka ri India ka balong kat kum ki put usam jong ka khasi jantia district ka babenshwa lani ka united khasi jantia hills district autonomous council ka babenshwa hagini kisi fi trai ki jingdawa jong wei perkejai benri udah kwa boromo ka ya ka garolan tang ba mangingi kren clearly kalong kani baki kila jawa ngirungi dawa umai joping but Clifford marak ngangai ken mau i doktor bat doktor don bat doktor lapang mo ki ken mau ki tebel ya kani ka issue haka house po assembly ngangai ba they have a dream kadon ka jing ui te kumba maki kala ya shakmat ngirung ya shakmat ngangai one day it will be fulfilled kan long bat kan larkam kani ka jing ui ka chongki te ya kani hi kadai ka benta ka bak SPP kan yayeng hadu manta ni yayeng kum ka party ban yadai ka hok long trai ka yadai ka khandau ka siap i klau ki petap ka sensar tan rai ini ki traditional rights ke jongi riti do store ke jongi ka tin ka thali ke jongi kumbala kular da riti sensar jong kari India ban penya jru ya ka jing sensar ka state la ka dis council la da ka ai ka mandate upai ba yangi ngai je ka MDC election ngin yo ya ka mandate ki MDC candidate jongi ki select sha upai ba ngai scam ba ka judge mriu ke jongi kan isnai yangi ka party ka bla sakri san photli kisnem ba men na katai ka MDC election yo nyongut ki MDC ya phi ku jengmut la ku gundu ban palat nyongut ini ki candidate ki bla pen benar ki ban sadang pen benaru ngai scam bangi ku kerku kerdo bakin long ki so jingkremen ya gane ka golden jubilee ke badap san posnem Masneo kalong kakabu banyo banya kren ay siapang uba hoping ubalong uparalok basyong hostel rengkat ban nga hadang hostel jeo ya don rengkat ya pule rengkat ya lekai rengkat
teng ya syok rengkat bedu. Nama rubrik bokor bau ni. Dia gemla ngilang arung langut ban syok yo. Bad hakajo ka poru nado pedang syong school. Don ayai ka sap hau ba hoping stone lang do. Habadon ka jinge a hostel, habompoi ka bompoi ka light, habaduna ki yai ki jing don kam jonge. De bad wahping ni syong kat baju ayu kalat banyalam. Don ki sin badon ka delegation balik sa governor. Badon la khotyo rubon wan hostel badon pe jinge jonge. But ngi ba hau ne breu nadu ta. Hoi ngi ro ki dei ke persang benetre ya rablem ya long sekena ta. Ndai abla khamsan nang khamsan. Ngi ba ubah hoping dei usnar ubah satar. Ban dei tangkata. Udai bom kiar na ustar jonggari bagajai banreu. Une ulayaj ulay syakri. Ban ngeseu bakalong keke kakabu ka bakrawe bang yo ban kan mau yong ne orang ba ulayai lang ba ka jinglong ka baret jinglong na ka nong kendong ban ha kan mau kata nong ba ka nong ret ka baret de nong kele mono poi kan mau bau to sumbai một trai nông thau là bet nông cần lại, san, he, long u, ding ba giant tree kembal pen kemau, meneu ba pengnya. Menoban tip bau neu breu, salong hagalan tia jongo. Hajayau, ba peng day, tang ba, uya pen ki snap yangi ki parabesong apostel, reu long ubreu ba tip breu tip lay. Ngilong lang kino kit kam seng kena hajayau. Hak seng samlang yet don lang. Ngilong kinong hikai Sunday school barwa. Bah pengulong bayalang kmat. Hak babun ki department yung Sunday school. Layaj lang baka irai dam. But manoban tip bau briu bami nanong kendong. Ulong bakraw. Kadon kawe ka jing tho. Hak magasin. Bagata ka ai jing mut ban kumau. Bagata ka jing tho kong kren farang. They are not born great. Msem kha kraw yaki. Ki kamai yaki jing on kraw yaki. They are not born great. Msem kha kraw yo bo ping. Layap ba dang ret. Ulong nong amasi. Ulong nong ot ba. Ulong thoding. Unong kamay dalade yalade ban syong school. Ulong hikai school mestep ule school matski. Msem kakraw yo. Ka history jong ko percaya gong. Bagito ki bom syem kakraw. Ki kam kraw bani bakak bali kraw. Abraham Lincoln ulong khun bajinjar ukpa jong ulong tang unong odding awut kota bat kidai ki break ba sang pertai nomad kun ra kato kane banayang to ulai shaway bat hakijing le jong ki u Abraham Lincoln don jaka hangno umju le school But haba uyolat ulai yang ak berenda jogi yang school bagi kai bon yo sngau na kijing hangiet kumno ki kai upanya dei perlok uyo ban ra ki kot jong ki teng ura ka kot English teng ura kot history ban lek pule habom don kijing shai had yang baduk ulai pule how ding electric berapa shai bla ha kawai ka sngi ka kmi jong o ka sngau khuslai bong no khun lang a o khi usai ka kli ka we ki jing kli ten farang son Lincoln when you grow up what do you want to be ko khon jonga Lincoln dame la he me kwa ban long ayu klempen slem I want to be great
ngakwa ban long kraw ka pi ka le kum no ka phai no kundet ka phai no ka le sing se ja ba le ka yan ja ga nyat uman kum no long kraw hanga long duk hanga rangli haka phet chnong ku nong phet wer kum no long kraw ka ja uman ka nyat uman hadin ka phai biang but hadin ka kli biang my son, what would you be? What do you want to be when you grow up? I want to be great. Milong ayukun dehe ngan long kraw kashu tap met to kun pinsa long kraw. Uneu de breu ba hamir ka ulong president ka kot ka ba he la thok spanyu from a lock cabin to White House. Na ka ying trap shadulan ba ping mi na ka ying trap mshem ka kraw ulong kraw namar bo kwa ban kraw kwa ban pen kan mau ya ka jingrwa jong we samla ka bong kum ne kat badang tip you try nong tau ko ri jonga phanong nong morao ai ba kene ka msim jo ba pe ke msim sur ke jo kan ya jangi cha prang ha ke jing khi yong ikino ki kam ba ban nong no turning back badai tang kaseng HSP ka biolan ban rakhi san husnem kiwei kiseng kim padio wala dangi ka UDP ngi kambang hiar pating na ka efficiency rengim padjuyo ban rakhi ya kanunu ka jubiliru te pilong ki badan bok ngai kublai phi wei baro badai lamba ka jingai ne ka jong phi nilayo ya kane kalan ban rakhi ya ka jingdam san husnem jong kaseng HSPDP nga sultanat balapan kan mau ka grup ki khalangot pat kalong ka jingsha rek ai ka ba ngiyo jingi kai na kani ngiju ong ki kam ki bakrao mdai bun ngut ba perkhan dai tang katu ka ningut ki ru shampang ki biu i ya kalawei kini kisdang ban kasami kat kane kaseng HSP ka bakrao tengai kublai kini kalangut ki khalangut bat kerpa ngai kublai ya ka jing trestom jong ba hoping layo lat wania trai rengkat ba hoping la bon snem ya du snem mentalalong kumba arpo prasnem eng layo lat ban trai lang badi ngasung thu ba ya ka jing tmu jung i kum unong yalam pajba bar ngi dia slok bon sin but i ya ka problem ki jing e ki ba kini ki seng rulum ki akhandu ane tu pi ki don ki por ki bangi i tang ki jing e sudah war ba hoping ru jukren borbor ba che ong yang badon kumno kinlong ki seng rulum hagi por banwan maru yoi ya shibun ki jing kala hakani ka pating tenrai ngakwa bansu pen kemau khendian kay ka major contribution jong ka seng HSPDP pilaban ai lagi jong ki jing ai jing kheng hare haka jing lab jong ahi kawai na ki major contribution jong ka seng HSP hapo ka jing lam jong bahoping bad kita ke khalangut kalong ban pentikna bangi yo kloi ya kastit ke bapura akan mau haus nem kha kanai spa nyu pho ka por bangi yo ka substate to por adang puli high school hakatu por la pentip kleng jong kari khasi jantia bangi dai ban persha ya ka substate bad ekani kecing persha layalam dai ba hoping yong ngadang rid ngadang puli kelas 8 ngakan mahasora ngiap hetu na poskul rengkat bagatu kan ngot ki khana banwan ra lama yong rengkat baka kenhun ba hoping hang ne shalong nadu katu kapor
nadu katukapor ngasdang ban yosngeu ngasdang ban perkhat kay kaba une orang ba ule bat balai ula ram ki penbor yang iban ra lamayong hakato por ngim da sututan ngi jong ka substate ke balayu ngi kwa state pura ngi persya namarba laong yang ngi ka substate kan nomerap yang ngi indang yai hap hi hapo ke jing sensyar jong kuai pan katut dai ke jing sedang ke bangasutu ya ke jing yang rangba jong ka seng HSPDP hak jing alam jong ba hoping gede ba susarong ngani mdai tang phi bedon hak HSPDP wan ngi bomdon hak seng HSP aju pen kan mau ke parlok laring ya kren ya ke jing le hill state ngim dai ban klet ka seng HSP hak jing alam jong ba hoping kelai ka contribution ke bahetam pan pen state ya ka jing yo ya ka state bapura kata ka state Meghalaya bingkot mentang nang ta sa kawai pan ngiju perkhan em baleng ngiyo kloy ta ka state dai naki polisi karukom trikam jong kaseng HSP jelam jong bohping direct action jong polisi ladam le bej mlong deban le bej nyom bej lala ban penrung hawe po samla to por tang subakala housing ngakan mau tu ki podi puli jentut asurang yong housing hadu kata la pengam dia syuk berur yong housing la penrung hangi we puwe mo le kanunu housing kita itu di kipor mo keba upai ba uai ke jingkersian bapura ya kanong rim jong kaseng HSPDP Handrai kini kisnem kiai san pusnem ngelayai kumno ngilong mentah ngiju perkhan em kumno kaseng HSP kalong mentah ngiju perkhan em kumno kiseng rulum kilong mentah hoi ngelapen mi shibun kinong yalam kumno ngilong mentah ngaknawe syongkai bahoping wanam sungwe ngang ni tu ek ek ba ngia kremo ngamut persosi lani nyubenya nuno bahoping ujupan kan mau yang ngawang badon ngelapan job bon ngut ki MLA ar pungut ki syet kelayang ngam tip ke kita ar pungut tinre ngawang kumno bahoping bahoping ka sembol di kam ke logo mo pibu do kling pukni ti pun sunu her sajengai dangrit unam la ban her dengan ngong pi pela penjab sipun ki MLA pi kai pa training ki po parti kinang her nang her sajengai da her kham sajengai kiyo i karib kham pernai sawai pan ban ngi ong lekom no ka situation ka compulsion ban si banami na kaseng tenrai ngimdai ban spora kata dai ke jinglong jong baro hanrai ka bangidai ban kemen kalong baka seng HSPDP kiwe ke seng real party kilai lat ya shibun bakin long politician banda kelas sutu bahai ka politics kimino kilai ki parti bakam he kriban kemen tambah balik makna parti bakam he ngaju kerpat perlok wanum klet ke nyenorim lajong lapan san perang ba nagi seng rulum mentai pladon syaki weipan wanum klet ya kanong rim kebla ajing kaya pi kata de ka apil yung ngaya baro pi ngamtip ngan ong kumno ya kani pi lada baro ki bangi ai training but Punjab election ki phetno kanjayu ka seng SSP kanjayu ka seng UDP den tengah syukur pat i perlok nai syahman to bladep kitu pelami ngikir pat wan phai biang
Kitu benang yale election lada job somehow ne wanumpet. Balik ngakran dia kan ni. Hakini kisni kidon ki perlok wan hanga ki ong badon kumno pi perkade ki MDC election berwan. Ngadang kli away po perlok wan hata pi kumno pi perkan. Jubab yang nga. Te badon ngathaj banyak kren MDC election. Kli balai. Ngi treshi tom man kasan snem marejab kafet. MDC election pelajan. Ngakren kenang ya kendi. Kenang ba nda pila job supaya ini apa parti. Ladengi kwa bakaseng kan kiu. Lengi kwa bangin snow sarong baka jabru jungi kata ka jabru basutu latun rai lajong. Tung ini kaseng. Kata ada ke jingkerpat ke jungah ban ngakbilenti ba nang ni syakmat ladengi kwa patengklan ya kaseng SSP lane UDP ne kanunu kaseng ngide melong ke bayane